ong, namar ba ha ka Voice of the People Party ka dei kata ka clean politics. Te kumno pat phi, namar ba lada ki ai pisa ïa phi kin pisa ïa ei pat ïa la ki khun ki kti jong ki, la ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Te dei la rta nongrim ba ka shi naya ka jong phi kim shim bad ka shi naya ka jong nga ngam nym ai. Ka dei kata. Te ngi sngewkmen ban sngewjia ruh lei lei, lei re. Shah tkan i Bah Ardent hapoh District Secretariat nga leit kano, lai sngi nga leit. Hai. Hata ka por ba i lok jong nga i shitom. Te i lok jong nga i khang ba ong wat nym leit re mynta ma, mynta ba nga shitom. Tang ba ai ma i in shitom hi, nga ai pynthied dawai ngan phah briew i ban peit, nga ngan leit, ngan mih na ïing, bad ai jingkyrshan i Bah Ardent, namar katu ka bhah kam thung jam katu ma. Shapoh District Secretariat ba i Bah Ardent i leit shah tkan. Te nga leit. Lei lei re. Ka dei bro. To khublei. Ki nong Jaintia kim klet ïa kaei kine ki nongïalam NPP ki la leh hapoh JHADC. La 6 snem ngi ba trei ym ïoh tulop. Katba ma ki pat bam sahu. Te ka dei kumta phi. Ïa u barit u baria hi kim peit. Ïa u baduk u batoi hi kim peit. Kim peit. Ma ki kin im ha kaba hai hai, ma nga pat ma phi ngi im ha kaba ani, ani, bai skul, bai dawai, bai kumne kumtai. Phi. Te lada ka Voice of the People Party ka wan ha ka bor, te ngi kyrmen skhem ba kine ki baroh, mo, ka rat dyngkhong kan pynhun ïa nga bad ïa phi. Mo paidbah. Te khublei shibun ba phi la kyrshan ïa ki video ki jong nga. Te nga long tang u briew uba rit, nga long tang u briew uba rit, uba sah sha ki thaiñ nongkyndong, ngan pynong ha kane ka por kaba mynta. Te wat la katta ma kane ruh nga don kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga isynei ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba lynñiar na ka por sha ka por, la ha ka pang ka shitom, bai skul, bai stad, bai hospital, lane ki lynti ki syngkien, kum ki marbam ki mardih, kum ki bai elektrik kine kitai mo, kiei kiei baroh mo, ki jingjynjar suda ba ngi mad. Te kumta te ngi pyrshang noh ha ka Voice of the People Party mo. Te lehse ma ka kumba ma ki hi ki la kren ban wanrah ïa kata ka clean politics, ngi kyrmen ïa kata. Namar ba katkum ki jingïalang ki ma ki hi ki leit kim nym ai bai sha, kim nym ai bai kali, kumba kim nym ai bai kwai. Te ki party ba ki buh sha khmat ruh kumba la shah kynthoh da mano da mano. Te ym dei ki party ma ki ki buh, ki paidbah hi ki buh party. Te nga kynmaw ïa kane kawei kaba ha ka por kaba i DR K Syngkon i leit ïalap election ha katu ka MLA mo ba la dep. Te nga ngam der na ka constituency jong ngi namar i ma i hap hapoh ka Umsning. Te nga pat nga hap hapoh Nongpoh. Te tang namar ba nga sngew ïeit ïa kata ka nongrim nga leit. Te hangtu nga i ba kat ki mistri ki dang shna ïa ka ïing ki wanrah ïa kata ka borti ka jong ki ki buh sha khmat, ale paidbah. Wan donate ïa kane ka party kaba dang duk, kaba dang khynnah, kaba dang shu sdang, kaba dang khong ïa ka bamsap. Kane kata ki mistri ha katu ka shnong kaba ki wanrah ïa katu ka borti. Te ka dei ki paidbah hi kiba ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party namar ba ki don kita ka jingsngewthuh, ka jingshemphang mo, ban kyrshan ïa kita ki briew kiba don ha ka nongrim. Te ngi ai khublei ruh ïa i MP jong ngi, ïa i DR Ricky J Syngkon ba ha mynta pat i la long kum iwei ita i nongïalam na bynta ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Lyngba da ka jingkyrshan jong nga bad jong phi, da ka jingpyllait ka jong U Blei Trai Kynrad. Te ha u prah mo. Te tang kane video ka jong nga ha kane ka por paralok. Good night. Thiah suk ha u prah.